Kanigari ka All India Radio Shillong ka kuboran pulia pide merino gunti walang. Kimat ki bakong sanjong ka kubor mentak stem. Sakhi ke India ya ka jing nang hiar ha ka jing don jing nong pang COVID kabala nang pang kiuru ya ka jing ko jong ki babun. Ha Meghalaya sanmut ki briu kila khlat min nin ka sngi namar jong ka klam bat south pa khandai ngot ki weipat kila yo thamayo khnyang jingpang ha ka ni ki jela. Bamsmai u Himanta Biswa Sarma kum menteri rangba pathamai ka Assam. Uwer ki kinhun king ater man palat yeladi na ki kam ki belam syaka jingi snam. Ki khubor ki babnya. Ka India ka sakhi ka jingnang hiar ha ka jingdon jingnong pang COVID. Kani ka long kadak jingkirmen ka balapan kiuru ya ka jingnang yo jingkot jong ki babun. Wala kata ki dang don ru shibun ki weipat ki jela ki basakhi ka jingbon ki briu ki bayo thamai khnyang jingpang. Ka khubor bala permi da katanat jong ka kot ka khya ka sarkar India ka ong baki briu ki badang don ni oknyang jingpang ki long khan riu point san ar na ka shispa ha ba khen ki lumlang ya baro ki balangat ha utai oknyang jingpang palat lai phunyo lak 100,000 rut ki briu ha ka lengkari ki dang don ni oknyang jingpang corona hamet jongki ka India ka dei ka ri ka bas step tam e ha ka perthai ban pendap ya ka jing IT ka COVID sha khat nyo klur ngut ki briu kala shimpor shispa khat sausngi ya ka India ban kin jo sha ka te ka thong kan ba ka China ka shimpor shispa khat khandai sngi bat kari America bat shispa khat san sngi tat haro munta ka India kala dap IT ka COVID-19 sha palat khat nyo klur shilak ngut ki nong shong shong kari menhin ka sngi ki breu ki belayo tika ki don hadu nriu point pra lak ngut hakeleng kari palat arpau lak ngut ki briu ki bah pedeng kerta khat pra hadu sau pusau snem ki ladap yo ya ketika COVID ha keleng keri tak hadu menta ka sarkar India kal IA hadu khat pra klur ka dawai tika shiki jela bagi Union Territories dang sa palat shi klur teli ki dawai ha ki jela ki babun ki badang penyat ya ka kam syat ha Meghalaya sanwar ki briu ki lakhlat no min ka sgina marjong ka klam COVID-19 bat ki dondu saus pa khandai ngot ki balayo thamayo khnyang jingpang min ka sngi ka bor bare khmi ya ka koi ka khya ha ka jala ka pentim baki active case lane ki briu ki bedang dan menta yo khnyang jingpang ha ka met kila kiu sha ka lai hajar hanriu fu arngot ha Meghalaya arpho hajar shispa arp khandai ngot ki briu ki langan khnyang jingpang corona tar hadu menta na pedeng kini khandriu hajar praspa lai pusau ngot ki layo jingkon ka jingya briu na ka klam ha Meghalaya tat hadu min ka sngi ka long arspa lai phulai ngot ha Mizoram ka pakhangdam ka basita yo kala sedang na du min ka sngi ha ka jilla baro ka wai bante la kam ya ka jing saphriang jong khnyang jingpang corona da ka jing pakhangdam ha baro ka wai ka jilla la sange ek trai ka ta ka khai pateng mat ka jing ya jing ki briu ha ki surok singkin kani kan trekam hadu sau baje men step jong ka khat nyu tarik mentau banai kaling sun sipai ka bakit palat khat lai spa tali ki tendong le air oxygen bat sau spa tali ki respirators kala one pai minhen ka janmit na Israel na kalyang jong ka India kala pen pau ya ka jing sngu ka bakrau ya ka jing esbun jong ka Israel Katnap penya Israel jong sarkar India kalala penpoi hadu 100,000 arspa ton ka oksigen saki jela ki bapher ha kelengkari ko khubor bla penmi da kate ka tanat trekam ko ong bah riu prateli ki oksigen express kilala pendep ya ka kamram ban penpoi ya ka oksigen saki jela ki benankam katanat penya Israel kala tre borba ban yarap ha ka jing don kam ka bakerki hapreng ka jing e bakari ka mat na ka klam COVID-19 Kani ka khubor ka wanchapi na ko All India Radio Shillong. Laitli kijing mlian bangi baro ngide ban bot perkhing banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dangmas ne jing dakmut bat sentur. Penjinga iway na iway pan habay don lang hajo. Sait bahaya kikti bat bata bahaya ka khamat bat le e kita bonsin 2 minit relang bani le persya ya kijing pang COVID-19. Kani ka All India Radio Shillong ka bawan nam shapi ka khubor
Unang ilang rangba jong kaseng BJP Hasam Himanta Biswa Sarma ula bam smai min kasni kumu menteri rangba bathamai jong kejala Assam. Ulat kejala Assam Profesor Jagadish Mukhi ula penyat yang kejing bam smai jong menteri rangba lembat khat lai ngot ki wepat ki menteri sarkar. Lakentop yash phongot ki MLA ka BJP arngot ki ba naka Assam Gana Parishad AGP but way naka UPPL haka kanhon menteri jong Himanta Biswa Sarma. Usarma ubade unong thokot but unong penyat iki kamile akai ki babonjat ubat ru ekakam kumusong konor jong North East Democratic Alliance neda. Habai kiran biginong pathai khubor hadin meladep bam smai kumu menteri rang ba ka Assam usarma ula kentu ki kanhon erang bakin pelat yalade ni ki kam ki bayalam sya ka jingya umsnam. Ula kerpadu ya unong elam ka ulfa uparesh barwa ba unwan pai no sya ka lenti ka babet. Ulai thu ba ka jingelang ka baningkong jong ka kanhun menteri jong u kan long menta ka singi. Ulai thu ru ba ka sarkar jong u kan shimmi kilat trekam ban penurlong ya ki jingkular pat ba ha ka por yalap election. Ka tenat jong ka koi ka khia ringkat bar ka ICMR kala pelat ya ka jing batha ka badan kam halor ka mucormycosis ka badai ka jing shitam ka balashem ha ki nong pang covid ki badan ru ya ka jing pang shini ka bajur bat ki basa kham slem ha ki ICU labatha bakalong ka badan kam ban khmi bnya yo don ka jing pang ni jing saw khmat ni ka khmut ka jing tha khli ujur ho ka jing shitam ha ka baring ba ban her man sim bat ka jing presnam Kanang banyada nakate ka jingpang la ai jingmut bakalong ka badan kam ban phong bha ya ki mask habalet chekinu kinu ki jaka ki balong pom pom kham tam ha ki jaka trei kum ki jingte yeng ne surok ban phong ki juti ki patulun jrong ki sapti jrong kti bat ki jing sap kti haba trei kam khando ni haba kta ya ki sbo nalor kata dan kam bha ban sumar kho ya la ka met da ka pasum bat saj bha banyada naka mucormycosis ban sumare kate ka jing shitam habban pendunai ka jing pang shini ni ka diabetes namar ka jing nang bon jing ki bre ki ba yo khnyang jing pang corona ringkat bagi jing ka sumar ki nong pang la snoran kam ban penyo kerki ya ka dawai tika na ka banta baro ki brio bat ban buat berking artat iki kendon trekam jong ka covid-19 Namar jong ka jing khang ka bashipor jong ka veterinary hospital OPD ka badan halom ding jiri Shillong ka district animal husbandry but veterinary jong ka East Khasi Hills district ka pentip baki try ba bo igi jingri jingdop kila ban shup phone ha kini ki number lada ja ba mi kano kono ka jingdan kama ka bakarki ka bayde ba ka pang ka shitom jong ki jingri jong ki Kandai saw lai riu iwe nyau lai nyau iwe na kabenta kamelim bagi than ki marjan kendai lai riu ar nyau san kendai san not nyau na kabenta ka mau plang bagi than ki marjan pra kendai nyau sau san nyau sau pra nyau lai na kabenta ka nongkrem bagi than ki marjan pra nyau sau san ar lai na kabenta ka mau pat bat ki than ki marjan kendai riu iwe san iwe nyau not ar pra not na kabenta ka mau lai bat ki than ki marjan udan sawe number uba phila ban phone kerki nyau riu sau ar pra ar nyau kendai sau not Rakhile kemene ka idda ka ba ai dawai tika ya baro kani kalong ka khubor ba ka Shillong Muslim Union ka pha sha baro ki brio kan ba ka sarkar jilla ka prasangkat la kat yai ban penyo dawai tika ki pat nyong song snong bon ni kinong elam nyam ba pher kum joru kinong trekam snong kila wan shakmat banya khun bersai ka klam covid menta usnem ka jingra khile kemen id kan long ka ba compare an amdan ka jing ya kuduk iet ne ka jing ya khublai kiti bat ye ki jing dawai an penlong hala ki jong ki yeng kisem khanang banlat ni ki jing ma jing siir ka Shillong Muslim Union ka penbana ba an am sha ki brio bikin let ki mosque ki rungit muslim kin bu jing dawai hala ki jong ki yeng kisem bat amde ha ki mosque ne ki idga katu ni ka khubor kalakut paklawan shipi na ka All India Radio Shillong sngom haban apan mata sek program ka banbot